Ka seng jong ki nongkhaïi shyiap maw bad ki trai kali bad nongbylla ha ka jingïalang ha ka 13 tarik u Nailar ki la rai ban kyntu da ka jingthoh ïa ka sorkar Meghalaya ban thaw ïa ki aiñ ban pynim ïa ki paidbah, ym ban pynïap thngan ïa ki. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Bishop Hall Nongstoiñ bad la ïakren bad ïatai halor ki jingeh ba ki trai par maw, ki nongkhaïi bad nongbylla tih maw bad tong shyiap ki ïakynduh halor ka jingkhang noh ka sorkar ïa kane ka kam kaba ki la im jakpoh la bun bun snem mynta. Ha kane ka jingïalang la don lang u Bah Moslandar Marngar, u nongai buit ka seng ki nongkhaïi maw bad shyiap, u Bah D Kharkongor, President Stone Crusher Owner, Quarry Owner and Workers Association, u Bah E Kurkalang, President Truck Owner and Driver Association, bad kiwei kiwei ki la ai jingkren ha kane ka jingïalang. Kumba thaw jingkhawai ka tnai ïing ïa ka tnai lum, i kynmaw ki tnai ko khana. Haba thaw jingkhawai ka tnai ïing ïa ka tnai lum ka wer sa ka jingkhawai. Kynsan kynsan mih u miaw, mar shu mih u miaw, ka duk tnai ïing tnai lum, pak ka la ïa. Ki la wad ka kari. Kata mynta shu wan jngoh. Syriem kumba ngi trei mynta tang shu wan police, wan forest, wan pollution, ngi la ïa kram, ngi la ïa dei noh, bad ngi la ïa khat noh. Mynta ka jia, mynta. Kam dei ban jia, ban jia mynshem snem na snem. Te haduh kat mynta, ka bteng kane ka jingjia. Da ha u bnai July, kata ka 31, 30 ka 31 July. Ngi dang ïakynduh bad ka forest, ngi dang ïakynduh bad ki nongïalap ki police, ngi dang ïakynduh bad ka pollution, kiba wan da ka team kaba khlaiñ bha. Na khmat lam ki forest guard. Hapdeng ki officer ka forest. Hapdeng shuh shuh ka magistrate, nadien kiar da ki police, bad nadien shuh shuh wan ka ambulance. Kata ka dei ka jingïaid kaba ngi ïakynduh ha kane ka jaka. Nangta kane ka jingtrei kaba ngi trei ka long shisha, ka jingtrei kaba pynsyier, ka jingtrei pynrit mynsiem, haduh katta katta. I kumba ngi la trei kum ki nongtuh. I kumba ngi la trei kum ki nongshanoh. I kumba ngi la trei kum kiba ki nongpynïap briew. Hynrei haba ngi trei kane ka kam baroh ha kyrteng jong ngi, ba ngi trei lymda ngi jaw ka sep, ngin ym ïoh ïa ka bam. Wei ba ki ma mynta ba khlem jaw sep ba ïoh ïa ka bam. Nga tharai uwei ruh ym don uba khlem jaw sep uba ki ma ban ïoh ïa ka bam. Baroh nalor ki la tih la khlong u maw, da la wan kali, ïa shim ki u maw, ïa nud ha kali, ngi jaw sep ngi ïoh ïa ka bam. Ïa kane ka jingtrei kaba ngi trei, ïa ka bam kaba ngi bam, la wan ïa ka ban pan jingkheiñ. Mynta ngam artatien ba ki wan ban pan jingkheiñ na phi kiba trei hangne ha Nongstoiñ, kine ki area shane. Ïa ngi shatai ki wan ïa ka ban pan jingkheiñ. Dang nang sngewthuh ngi dang sngewthuh ïa kata ka kong kwah pan jingkheiñ jong ki ïa kata ka jingtrei jong ngi. Nangta ngi kiba trei kane ka kam mynta ngi la poi ha ka kut la. Ngi la, ki nongïalam ki la ïa kdew ka aiñ mynne. Sngew ba dang don ka lam. Hynrei ha ngi kiba bieit, ha ngi kiba ym don ei ei, ngi sngew ba ngi la poi ha ka kut la.